Kajing penkre na benta ka election syakaing dorbar tawan jau ka KHADC. Na ka benta ka election MDC arja ka khendai kalaya chachat apo ka tem rebo district. Hakaba lasa kiru ya ka jinglik tap kerteng lane ban file ya ka nomination paper daki kertong ki ban mikmat na ki parti beper kumjuru na santli ki konstituensi kalasdang banyak cakmat nadu nin kasngi. Lasaki ya ka jingwan ban tap kerteng ka ba menta kasngi ka santarik urempang apo ka office jong ka deputy commissioner rebo district lengba ki returning officer khamtam ki kertong jong ka kongres ki balawan ban pendaplut ya ka jingtap kerteng ki bakontup nadu uba Rocky Augustin Marwen na umsning konstituensi uba Balajit Rani na nongpo konstituensi uba Charles Marngar na Mahoti konstituensi uba William Mensong na Jirang konstituensi bat uba Mickey Douglas M na po ka Umroi konstituensi kidai ki kertong ki bala pendap ya ka jingtap kerteng hne kasngi nalor ka parti kongres lasakhiru ya ka jingtap kerteng daki kertong napo ka parti UDP ki bakentup ya ka kong Rona Khamdej na nongpo konstituensi uba Don Kupar Sumer napo umsning konstituensi uba FD Ramsej na Umroi konstituensi uba Kisborli Kharbani na Mauhati konstituensi ki kertong ki bala pendapat ya ka jingtap kerteng na ka parti NPP ki kentup ya uba Victor Rani na Jirang konstituensi bat uba Raton Mani Mukim nampo Mahoti konstituensi nalor kiwi ki kertong joki parti baper lasakhiru ya ka jingwan tap kerteng da kertong simet kata uba Mebon Raptham uban yakun napo ka Mahoti konstituensi habaya keren baki kato ka ningut ki kertong hadin ga jingtap kerteng kilapen pau ya la ka nongrem bat kumjuru ya ka thong kum ka mat trekam ban sakri yo paiba bat khamtam ya ka konstituensi hi borok kawei lada ki paiba hi kimon bat ban penjob don burom yaki hakane ka election MDC hakaba ka jingtap yaki vote kanlong haka arpenyo terik urampang arja ka khandai kabinu kong katong ibang ibu Ahmad panganian yakni ka election MDC namata uduk usuk orang li pat khamtam bang sekri adu ke musim ke bakut ke pasai yo pai ba sedang pai baru unyo pajing it pajing chania pajing suk danga kum MDC jongga mahati Teka bai dei bat karoi ka par khndiat katika konstitusi kadang long ka basadien dela pai ba hi gijet ipi ke kata ka thong ban kong halor karoi ka par pajing bu thong ba kong bangan le antri stom nam ta pai ba bangan pet kai ka bangala ban sakri pada ka bangamla nganam pular kadang bau pai baru untuk sutu bau nomi khamat jungu jongki dei wayat dalenti ka basisa ada nga poi sa kathong hakane kunti akwa ba nungkong jing sadin jang konstituensi hoi thani ka labaladep ba jing ya trei rengkat ber MLA ni mer yo nang bangi dang jing ya jing mut ndai hakane kunti na don kata jing kermen ba MLA ba Punjab dan Buram hakane ka baladep kadai na NPP na National People's Party pendengar hakane yakun na johi ka party tega jingnya trilang rengkat baru MLA pada MDC kala banwanra ya development Homestead Kambahan ke kem ki ki mat bat rekam ba khmat e jong pi namta konstitusi ka board jang district council da ni MDC di board ke barit mo de ban penne bisa ya ka riti ka dostur jungi ka tega de khas penne ba arpat ka jingdon hok ya ka halor di khendo bisia de kata hi ka thong jangaru bangin persang ban penne ya riti ka dostur khamtam sa border area bang ye don da kle jai pendri ni ab sumar bhai ka riti ka dostur kumu asungu ya ka parti ku ba ai ngai ka tiket juru ya ki ba kriu ima menigri si khamtam naka parti ki jami ya don jo sanwat me pan tiket rai nga so ngu iki namar ba kumbalong dang ki kumi ba FM Opniang ni belum tinggi MDC kersan nga ikon Christabel belikon testing ya ka nek election MDC dilep harga kasau ki kersan ba kiwi ki durang ban nang taru nakaleng jungi kum ka parti di po Umroi kadang jungi trelang ro bat ka parti HSPDP hangne ni kan ro i presiden yang distrik ba TV siang di nomor kata kan jungi trelang jom sengrulung mat ka yai peteng nakawi ka pos po manakane kelas election ko ang itu tementar keju kidon ki jong ki kondusi bakadon kita ka adjustment di nomor kata kamat bandung konge kejonga kalau letep kum ubriu ba baju sekri ki nongrep apa ka Umroi kondusi
Te ka mat ke benengkong kalong ba kadehi kumno pangan kentiu ya kerep keriang. Namar be pitip ba kerep keriang hi kadeh lang ba ki yau ki hat ki bon hi ke jing pek jongga. District Council bat ki SM ki yau ki hat kumta jong kisnong. Te namar kadeh ke ta ka thong ke ba khamat ke jonga kalong ban kentiu ya ki norep. Bat ke ba kalong ka ba nungji yo i ba habro seketa ba ya syapang ki ya ki samla teh kalong ba nakliang jungi ko mem disiro kalong bangin tau ya ki lat ya ki samla ka jungi bangin tien ba ki la ban yeng lagi jungi kijat tahan no gar ko bat ka ba pedi kata kalong bang nginang pen kran jushu ya ki dorbar hima ki dorbar bat ya ki dorbar sino ba ki nangyo ya tangai ikhtiar lemba jongga siksidel ke ba kum konstitusi jo kri ai ba kum juru kolong ba naka lem ni jonga kada ko kolong ba kum we kandidat na po umroy kunsi kabanga krasan telitelan ba naka liang jongga sarkar jongi ke dei pan pentri kamno ya ke ilan na permit namar ba ya ke jaj meriu jongi ban priam dei tangkan ke ilan inaline permit dengan dei we ni ke MDC belalese ubala da ki pajba jong broi shisha ki jit yana kamat ya kene ki issue belong ke bah khamat tame jong ke jat medri ni kong syam ngai kuble ki pajba saya ma ada kasau bagi la punjab ngoro menga mat ngala ban job mat ngarayo ngala ban achiting ko ai pajba kagi ni sal stem ki brale mat pijui banga yushi benta ki bon ki kep ki bangi di long session di long dorbar council namta namta rib kerja beri namta ilang salang obyang namta ke yogi pat yo trap na jui simenta bat ngam simla pele bat kai pajba i ai ke jirshan bukra ya hakini ga namta ke bat ngam sim aratin ba ini ke thong ini ke sien menta kamlong kamdal than ka tajinge ani ke ji kun menta Jika nak phang ba khman du lang ba karoi ke park jong ka district council nakam ta ki pajba jong ka muslim konstituensi nukong ngomong ni baga District Council lamde la thau District Council man pek than de koroi kapar ande thau District Council lo ka benta ka bakrau banyada yang gi pa dulu di banyada ka tirustur ka kendo ko siap nanta ka sencha kadar ikima nanta culture jungi ban patek tingi ba ka jinglong MDC ka tem jungi ni ora sibun kibel ba kibel ki ban bayda nanta kari de beri ban patek ka identiti jungi hi kathong hi jonga kalong ba kapani kong ingin hapat klan jushu ingin reti dustur ke bamen berlabu mo lamba ka sedep on reu sik schedule ni don kan ka sti ke banyada ya kini ki sau kasian mo ke bamenta ki paiba dan ki khantam samla ki mi surak bat berta ya ni ka CAB mo ka citizenship amendment bill open persal ya kini ka bill ka PGP kalawan ra hani po center deng nei pej stit jongi ru na panya pej kale komno nre na kaliang jongi khamtam na kaliang jonga mo party congress ngin persya we ya ni kibil ki bawan ra ya ka jing ne jing ma ya pai ba te habai de bat ki lat penroi kum UMDC baki pajba hi kinjet iki ki kita ki lat penroi ki ba khmat ki ba phi don ni thong hi kilat penroi ben kong ngi kham stik i mo ya ki samla menta te ladang awan mo MDC kapani kong kabangan le kalong ba ingin persang ban strict bahano ya kini kita di masen khamtam ni ka labor nasen kabakta ya ka bala kasngi jong kini ki kasi wi ki jungi nomor menta pai ba ko bon ki ba khamkam khamjam dan ngi bon pat ki construction ba he kinang bon ki barjala te ingin hapan pusuturu ya ki samla jungi nong bala ba kidi ban sim mo banwan chakmat ban itrei dan rai nakliang jong ki ru ladam don bapik sim jing nomor ba hi ki kasi jungi kham imsu te ladangi ngi kham strict menta nakliang jong ka council mo ban check ya ki trading lesson kham tam mo barjala unumla ban triman subha hakni ka jala ka bi jungi tinga thai kata ka kham ni kong bangin la ban rai ka change hakni ka jala ka jungi Sibon ini tadi jingkeli ke bakila Bu Ahmad jongka Kongres Parti bat yang aku kandidat jongka Kongres ka mentakasni dokumen Sibon yang bangilayo ban pendep ya ka nulisan paper ke jingi barok bat ka bakongsan na ka benta ke jongi kum ke parti barokoi bat khamtam yang aku kandidat aga bangi yeng ye kan election MDC ke benta kamat ka bakongsan hi kum ka
district council akaba ngi kum MDC ngi mi khmat kamat kaba kongsan galong ya kita do siap ki jungi akaba ngin penne pensa ya kai kaba umen bari jungi uju ya lam yangi nakabanta kalau kombat do bat siap ki jungi akan ki dong bagi thang jungi mangi hangni kini kirirai ini ben penne ya kalau kombat do jong kirirai ki jungi bat khamtam ya ki landbil ki baga district council kadang sakut adu mata kadi kamram jongi kun ki MDC ya kaba ini ban tresutam ya kaban penstem yang kini ki an ya kaba district council kadon kamban penne pensa ya kunu siap ki jungi kaba arang ta kalong ya kariti ke dustur ke jungi kaba ki babon na kirai ki jungi khamtam segini ki dong ki thain ki jungi akibat ki yingsat ki ying sunan ki jungki adu mentangi ba idang sya ino ben kadi kamram jonga lada upai ba wai ya ka lat ban poi hok thong jong jing job bangin kentiu ya kan ka ying sat ka ying sunan ka ba kirai don kam ban penne ya ka ti ka dustur ya ka ba kinyo ban penon kam ya ka ki kam jong kirai ba ki penne ka ti ka balai nang ta ka long ka ba ngi babun na kini kitiar ndain thai ka kirai isim bat kiwi ki tiar ya kaba kum ki temen hendai lene kiru hendai ki jukunan kam mentangim da kami isu eki kathong ko jonga ngade bania kren ya selok lang badu MLA jungi bala da upai ba on ai yangi ya kathong ko jing job ngin nyale bania tri rangkat ban wat kilat pilenti ban wanra ya ki mini museum agini ki dong ki thain ki jungi nang bangila ban lum ban lang ya ni ki tiar hendai thai akiba ki longdin ki jungi kila ban tip ya ke ka bomen bari mu jungi uem utre ukta obam di ta kadi kimat ya kabang akwa bat kabang kongsan kalong ban ai ka jinya trilang bat upai ba bat kirang ba snong bat kileng dorai ki jungi kabang ila ban kun pen kubor ya kirang ba snong bat kileng dorai ki jungi kita kidi kimat kendiat ya kabang ala ban ai hakmat jong upai ba ki hak election kuladam ngalai kunteng kum kurtong jong seng kongres naka mahti konstitusi election MLA bat hakani ke kenti ke pemerintah ngalami biang semadan menipun mika election MDC katong ke bahmat ke bangadon kumu MDC la dagi pai ba job yang ngadon sibun ke jing angnut ke bangadon hanga ke beningkong kalau mokum bolong mentah boros katai na kaliang jong kinong mi khmat hagama hati konstitusi ki babon hi ki wantah por election bat shwa election dan kaliang ke jonga ngadon ke jing angnut mangatip baga skim MDC di skim ibarat henry skim ibarat ngan persang ban kener gikti ban ai ke jing sikri ki pai ba ban kham kong san e kalong ba adon kam bani kendu ki pai ba ban peni de mesim ke jing keman bani kendu ki pai ba kalong ke jing sosi bani sosi lang bat ki ke jing keman bani keman lang bat cha bai de bat karoi ka pars de ka than nyong ma hoti kya mantai ka dang long ka basadien de kum MDC la da ki pai ba hi ki jet epi ke ka ba ahmad du ka jong pi lengba ka roi ka par ngalak kren ha ki public meeting but ngade ubreu bom jukula but haki public meeting ki bang kren ngalaong yu pai ba na kaliang jonga ngamdon kono ke jingkula bala danga job election ngan penyong ki surok ngan penbiang ke school ngan penbiang ki ngan penbiang ki college but kata kamdon hi kanong rem bang kren kumu MDC la de penjob yang dai ke jing kut jingmot ba ke jingkular ke jonga kalong bani trai bani don lang pai ba la dangi don ke jing trai lang ba ki pai ba baro ngai ke long ke job ke jing angnot ke jongi kan long ke job bat ladai kren ye ke kampon roi hakamawati konstitusi don sibon gijing duna bat kum MDC ngatip ba nganomla ban penbiang lut nadong sedang ladang job ndai ka thong kalong kum MDC ban bat ke khendau ke siap ke riti ke dustur ke culture ibon ke culture hang hari boy jongi ban bat ye kata bat lada ke jing islai ke jong blai kum bolong menta ngidon haglenti ba ke seng kongres kan wan biang hakabor kada ke seng kongres hakajela ke jongi kan wan hakabor tang kum MDC ngai ngelayo ban kener igikti ban ai ke jing sikri pai ba ban ra ekroi ku pa kada blok hak ba de kom sap ka ngu ba dem yo glei nang bu nang thau ha ka ski ko komen no ha inala ban pendep ya ka file nomination jungi ha ka kom ko biang e bar khoi ki documents ki procedure ngila dep ha pia ha pa ha por biang te ka jing ka thong ka jing angnot ka jonga ka jing sakri upat ba ka banungkong kalong ha ka bai dei bat ka village administration bill oh ka bahadu menta kadang sateng babalai bangi kita ki dorbar snong oh kita ki ikhtiar kadang ba snong hadu menta ka sarkar kadang pensange kadang buteng kadi kita ka mamat ka banungkong ka ba manga kum ui na kadang ba snong ngatrang nga angnut
nang ni syakmat bagi dorbar snong kinnem syak nyo ben lane kinnem syak khen bangi kita ki dorbar snong mo kum bangi ki khasi ngila khen bagi dorbar snong kita ki dorbar ble kana ka thong ba ningkong ka jing angnut ko jonga ba district council lengba ka sur jonga district council sha sarkar ngin pensawa bat ka ministry of home affairs kadai ban aino ya jingi thu khamploy ya ka BAB ka jongi ka baar ha bai dei bat ka jinglong try ka khando ba siap larang ipek ya kani ka citizenship amendment bill ka ei ka jing le jonga ni sarkar BJP menta ngi i ba lada kani ka bill kala shu pas jupor hapo lok sabha lada ngi i ba kani ka bill kan pas sa raja sabha kamot kata ka jinglong try jongi ya khando ka siap ngin salong tang kita kinong songwai jongno re jongno de manga kum uwe na ki khun samla nga thrang nga angnut bangan nam ailat ha district council nginom ailat bakani ka bill kan pas bat ngin pha ya kasur ka jing sawa na district council larang yo sarkar ka scam kasur ban ka jing sawa kan long ba nginom ailat bat ngin pha ya ka jing request syak sarkar bat ka strong message ka long ba nginom ailat ya kani ka bill and pass hapo raja sabha bat sakawai ka bakhadu ka jing angnut ka jonga kalong ha bai dei bat ka khai ka pateng ka jongi ki bat khamtam karep karyang mo kumbangi i menta ka jing herdor jong usnyam mo using bat ka jing dor pat ki we ki marbam madi i jongi te ka district council ka ka benta ka bakarpang ha banpek ya kayo kahat Ngabai di bat bagaroi ka par nag ba ni UM silang kit pai ba ki tilat roi ba ma de ko tibu ntar ko pai ba habedi bat karoi ka par kumbangi tip mo ka district council habedi bat ki schemes kumbalong kumba ka julong ha ka por manswa ka scheme ka khamduna ha district council henry habangi pekpat ya kani ka jingwan mo ka funding ka bawan sa na ka central government ngikirmen lang ba kani ka fund ka banuman nginang la pan le shibun ki ikikam mo kikam sateng mo ngila du no ya i Dr. Celestine do mo ngilai syerem no tang nyo kubut melhagani kita ngikam sateng kiba nakaliang jong i mo iba ila angnut ban pen kelai ka dong ba ka than ko ka constituency ka jong i ba leng ba kani ka kinti ka bamenta lada ki ba ai ka jing kersan mo ngiyo ka jingjam nginang la ban pentulun ya kikam sateng kiba nakaliang jong i doktor i angnut ban wan ra i ka jing kelah ka constituency ka jong